ka United Democratic Party hakasin kong kalarai ban aipor apsakunta ya ki arngut ki MDC kentup iba polling do bat tebor pathau ki balai ban kersyano ya ka United Democratic Forum ka kenhun ulai lam do baltip langkar kengor kumsi yam haki HGC habakaran bakila pathai kubor regional secretary ka UDP Dr. Jimino Mautho ulong baki te ki arngut ki dei ban pinsai sa ka party halo ki daw ka Jimino na ka United Democratic Alliance bat lei yaso no pat bakati ka kenhun batmai ka wei ka jingelang mentan balai don lang ki katukat ningut ki MLA ki MDC nakaliang jongka Khasi Hills Autonomous District Council rengkat bedu Presiden Rangba jungi Chief Advisor ngia syong ngia perkat halor ka jingmi ka kot kubor men ka singi aku bai dei bat ka support ka ba arngut nakaliang jongki MDC jong ka UDP iba polling do bat iba tebor pathau kilapha ya ka city syau CM ba latip langkar kungor ban extend ya ka support nakaliang jongki ya kanika council ka pemerintah tinggi syong ila ya tai ka bidi bekani bat nakaliang jongki nomor bakal longkat kum ka procedure hi jong ka party tinggi kwa ban tip kan ke ba kini ki armut ki MDC jong ka UDP ki don ban ong hakabai dei ba kini ka kam ya kani ka support ke ba ki lej ban extend show new CM menta ti menta ka biat hi in pa ya ka city bakin show course kata mun hapo ka arpsau kenta ba nakaliang jongki bakin ai ya ka jing batai bat ka jing snow ka jongki hakabai dei bat kani ka support ke baki ai menta di hadian kata pada yang sepet nakaliang ka party ke ba ngin le pada